Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ki seng bhalang bad ki briew trei mon sngewbha napoh Garo Hills ki la kylli bniah ïa u Myntri Rangbah jong ka jylla u Conrad Kongkal Sangma halor ka rai jong ka sorkar ban thung ïa ka Apex Committee na ka bynta ban pynthymmai ïa ka aiñ bhah kam bhah jam lane ka Reservation Policy hapoh ka jylla. U Myntri Rangbah u la khot ban ïakynduh ïa ki seng napoh Garo Hills mynnin ka sngi ha Circuit House, Tura, ban pynshai halor ka jingpyntreikam ïa ka roster. Bad ha kane ka jingïalang na ka liang jong ki seng ki la poi bad ki la kylli ïa ka rai jong ka sorkar ban thung ïa ka Apex Committee. Ïa kane ka jingïalang ban ïakynduh bad ki seng la dep ban pynbeit ha ka 30 tarik jong bnai Jymmang. Hynrei na ka liang jong ki seng napoh Garo Hills ki la kyntait ban wan sha Shillong bad ba hap ban pynsangeh syndon ïa kane ka jingïalang. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad u la pyntip ba ka sorkar ka la pynshai ïa ka jingkylli halor ka roster system bad ka Apex Committee ba la thung ban pynthymmai ïa ka Reservation Policy. Na ka liang jong Conrad u la ong ba ka sorkar hadien ba la dep ban pynshai ïa ka jingpyntreikam ïa ka roster, ha ka taïew ban sa wan ka sorkar kan sa shim ïa ka rai hapoh ka jingïalang jong ki myntri kumno ban pynïaid shakhmat ïa kane ka kam. Katkum ka jingïathuh u Conrad, la don haduh 18 tylli ki seng kiba la leit ban ïashim bynta ha katei ka jingïalang bad na liang ka sorkar ka la pynshai ïa ka jingthung ïa ka Apex Committee hadien ka jingai jingmut na baroh ki seng saiñ pyrthei bad la pynshai ruh ba ka Apex Committee kam dei ban shim ïa ka rai ban pynthymmai ïa ka Reservation Policy. Hynrei dei ban peit bniah bad ban phah ruh ïa ka jingai jingmut jong ki seng saiñ pyrthei sha ka sorkar.